Nga aingu yu blay hagani ka step ka menta sa sisian pat ngayo hagani ka lat ya ka bangan yo ban ya sam pat ban ya puson lang ya ka kubon ka tin ka jong blay hagani ka por bat kumju ru lingba kani ka program jong ka Good News TV nga wanra ka jing kublay ya baro ki pralok ki ba iye ki ba pe ya kani ka Good News TV nga ngej kan long ka jing kerku habang isngap ya ka kubon ka tin ka jong blay kabanta na ka tin ka jong blay ka bangakwa ban ya puson lang hagani ka step ka menta ka long na ka jing ruai sam ka number ka bakhat riu bat ka dekhot ka ba pra ki kentin ki ba ongkum ni ngalabu ya utrai hakmat jonga halakasngi namar ba udon hakakti kamon jonga on ompen ki yang kapang ka bangakwa ban bu na kani ka dekhot kalong ngalabu ya utrai hakmat jonga halakasi ki pralok ki ba iye ka ein ka bangakwa ban ya thu kalong ba unong rwai sam haba Ukraine ya kini ki kentin usngau thu ya ladi ba udon hapadeng kita ki jing ki ba umat ha ki jing ya lenti ka jong handrai wat ha kita ki jing ki ba umat ha ki jing ya lenti ka jong handrai usngau thu ba dei tang utrai u badon ka bor ubala ban ya ram ya ki jing ka jong uong ya kini ki kentin ngalabu ya utrai hakmat jonga halakasni namar kata kum ki pralok ki bai ya ka jingkli kalong hatung is nguthu ne em bangilong ki khun ki jong blay ngijukan mau ne em yo blay ha ki senjam ka jing im jongi ka baman lakasi kata ka de ka jingkli ka bangabu ha gani ka por shisha kum ki pralok ki bai ya habang ya kalenti ha ka jing im ka jongi bon sin ngimat ya ka jing bon sin ngimat ya ka jing le bon sin ngimat ya ka jing tenju ngimla klem da keli balai ka jia kum ni yanga kata ka dei ka bon sin ha ka jing ka jing kum ki priu ladang ilamat ya ka jing le la ne ka jing tenju ngiju keli ka ne ka jing keli balai ka jia yanga kum ni dai bon sin kum ki pralok ki ba ba ka jing jong ki priu ki jujia ru kita ki jing ki balong ki huri ki hura ha ki ying ki sem lani ha ka imlang ka salang lani ha ka balang ka bangidon kadau kalong namar ba ki babun ki briu kim sngotu ba ki dei ki khun jong blay ban ha bangi klet bangilong ki khun jong umblay ngimla ban sngotu ya ka jing penya ka jong blay namar kata ki babun kum kanuksa ka bangkwa ban ai ki babun ki pralok ki ba ki jongi tang na kadaw ba ki jing ki ba kimat ha ka jing ka jong ki lani ha kilong ying kilong sem ka jong ki ka penlong kadaw ya ki bakin ngop ha ka kiat ka penlong kadaw ya ki bakin ngop ha ka khalai ka penlong kadaw ya ki bakin ngop ha ki jing melin ki basniu ha ka jing ka jong ki bat donru kilong ying namar ba ka jing bam yas nguthu jing mot ki pat ki pra namar bangimla banbu ya ublay hakmat du ha ka jing ka jong namar kata unong rwai sam usnguthu yaldi haba umat ya kini ka jing usnguthu badai tang ublay ubala banyalam ya ka jing ka jong ki pralok ki ba ki bangilong kita ki dong but ki jong Jesus Christ kadon kam yang ilang baro bangin wan bat ngin le bat ngin pediang ha ka jing yalam ka jong blay kenang ba ka jing ka jongi ka mamalakasngi kan long ka jing kabala ban seiso
haki babun kilia. Namar kata ki babun ki briu habang im hagani ka perthairu. Ki babun sin ngimat ya kijing Namar kata unong warai samru usngotu iladi baduong. Habang alabu ya utrai hakmat du hagajing im gajonga. Kabahala kasngi. Onom don bala ban penki. Onom don bala ban yale. Namar kata ku ki perlok ki ba ki bangidon hakilong ying kilong sem hakikam ki jam ki jongi. Hakijing puli ki jongi ladang idon hakanu kanu ka benta. Ngimdai ban kuslai. Ndengin bu ning kongdu ya ublay. Hakijing im ka jongi. Kenang ya kaba. Nila ban lai. Nagajing pensyoy. Jong kani ka pertai. Namar kata kum ki perlok ki ba ngidon kam. Ban bu ya ublay. Hakmat. Kenang baki ki baro. Hakajing im ka jongi kanlong ka babaha. Kadon ka kentien ka baong. Lada jengai ka jingedai bat ublay. Kasator ka jingay. Hasenda bat la unong pendim. Kaskem ka jingay. Ngangay lingba kani ka kubor ka balingkot kabangiyok banya puson lang hagadi ka step ka bamenta. Kanlong ka jing mentoy na kabenta ka jing im ka jongi. Kum ki kun ki jong ublay. Bangidon haki ying kisem lani hakanuganu ka benta. Ngimday bandu jingkemen. Ngidon ublay ba im ubala ban ay ka jingerap. Namar kata tungin ay. Bat ngin siya ba ublay unlong ubah kmat du haka jing im ka jongi. Ublay ngkurku nyerap iya kani ka kubor. Ublay nagamta ka buram ka jongu. Amen. Tungi duay. Ablay ngi ay ngu yami sa chisian pat hagani ka por jan step jan kasi. Kalong kasngi kabakraw kain ko kanrahan. Ya kabangilayo banya pusan lang na kanigaktiin kabakhuot ka jome. Banangay ablay ba usyakri ujong me uyok ban pankan mau. Na kanigaktiin ka jome. Bat kanlong ka jing mentoy na kabanta ki peralok ki balayok ban sngap. Ya kani ka kubor hagani ka step ka mamenta. Ngangit don sibun ki peralok ki jongi. Ki bangimat ya kijing ngimat ya kijing no mensi. Ngimat ya kijing sengusi. Ha kijing yat lenti ka jongi. Ndrei ay bangila ban sengutu. Badai tang mami ublay. Ubala banyalam ya kijing ka jongi. Bad yarap ru yangi. Bangila ban bu hakmat du. Yame ha kijing ka jongi. Yarap ya kani kapur patus ngau ya kijing duai ka jongi. Na bagi ni baro ni duai ban ipan. Aga kerteng ka jong trai bat unong penim jongi. Uji subi duai. Amen.